play pi barok ki parlok sa sisian pat ngipiang zubai pi hakan ni ke janmit syakani ke program jingtip Tangshikyntien. Di parlok kumba pi jutip kani ke program kabla mangkerpang nang benta ki samla kentai bat senrang ki badan ke jingtip yala ke jong ke ktien bat kani ke link ba kani ke program ngi kwa ban tenju iki haduk kat nu ki dan ke jingtip ya ke ktien khasi ke belong ke ktien ke bayar bat ke jingriewspah. Di kani ke program tang baka pensngau tenat ka penbernian dari ka jingtip lang ru ya pi barok ki parlok ki bapet na laki jong ki yeng ki sem rengkat bat kini ki samla ki biasim benta bat ngaha kani ke janmit. Di parlok ngadon mentaru kinong isim benta lai teli ki tim a b ki di shwa bengin sedang ya kani ke program ngakot iki ken bekin pen itu shwa ya ledi shwa bekin isim benta bat ngaha kani ke program di mentang ap yang subahai pi barok kani ke program jingtip Tangshikyntien di shwa mangan sedang ban batai pi ki kendon ki biadai bat kani ke jingile kai kentip ktien ngakwa pen itu shwa ya ledi dang mapi na ke tim a saya jonga kalong arki nongrang bandang le master subject anthropology. Tom pipan. Kakirteng jonga gade bari sharani bangalit dua fapok St Mary's College. Oh, tim Kakirteng jonga gade Delphinium Jerwa late BA first year Hamaulai Presbyterian College. Tom. Kakirteng jonga kalau idafi norang ngadang le ka BA third year Hassan Khasi College. Tim ke? Kakirteng jonga gade banti dora lightman ban ngadang puli ka BA third year Hassan Khasi College. Kakirteng jonga di dan stasing ia bangalatre. Toh tinggal pedang subahai pi barok ki samla kan thei bat senrang syakani ke program Tangshikyntien. Tiki ki kela la niki round ki don lightly baro bat ka kela ka beningkong ka dei ka kela tenju jingtip. Bat ha kan ni ka kela ka beningkong ngin tenju ya ka jingtip jong pi hadu kat no fitip ya ka ktien ngan ai ka wei ka jingkeli kani ka ktien ka Tangshikyntien ngan keli pi lada pila ban jubab ya ka bet tang habang keli manga kata kamut pinyo arpo points kamut ba pidan ke jingtip sisa ya kani ke ktien pila ban jubab yang ada ke senten melile ngangan keli pi Tangshikyntien ten rai lada jaba pimla apat dia kata ke jingkeli ke bangan keli pi ngan ai lupa ya pi lai teli ki jubab a b k tikino ki batip ya kani ke jubab kanu ke jubab ke badai ke ane ke bine ke ki pin knyat lagi tu ki budam ki badan hakimiyat jong pi kanu ke tim ke beknyat ningkong kata ke tim ke banyo jubab ningkong tela da pidai hadian bangala ai lupa mangai ki jubab kata pinyo shipo point but ya kani kat ki bakloi ngimbu kapor kat no bapin jubab kat ki bakloi ban knyat ki budam kata ke tim ke dio ban jubab ningkong pisung tu kata ke kela ke beningkong ha ke kela beningkong ai saut liki ktien but ini ki ktien ngan bu ep da ke jingkeli pisung tu kata ke kela beningkong ke kela ba arbat ke dei ke kela penyiar jingtip. Tikani ke kelap penyiar jingtip ke longpat bangan ai ksai pi ngan ai klu ku mga syong mong ai klu lani ngan ai ksai pi kani pat ngan bu ri ya ke jubab ke Tangshikyntien ba pinlap ke kani ke jubab ke badai ngan ai ksai pi ngan ai lada pila tang haka ke jing ai ksai ke beningkong lani ai klu beningkong pinyo lai po point lada pila haka ba ar pinyo ar po point lada pila haka ba lai pinyo Tangshipo point na markini barok lai teliki jing ai klu jong akin suk ya pi banyo ya ke jubab ke badai barki jubab berbor kikit jingmut ar jingmut lai jingmut tikani ka kela ka ba ar ka dei penyiar jingtip hang ne ngadon la ka jong ke tim ngan ai bit ke tim a tim b tim k debat ka kela ka bahang ni ku manglaw mentan ka por ya pi pinyo lai po second pi di ban jubab la de pimla akin ai ngin ai pi da ka baji po second hadin kata pin habban jubab no la pim lang in asa ka kluba arus po second ka balai arus po second plasung tu bar ka kela ka balai par ka di ka kela ka ba pihap su ak ti ba pin tip kumno ban ak pin wan sim nang ni we ikon bar hai ni la tho ya ka kerteng ya ka ktien bar khnang bi parlo jum pin tip ka ka tu ka ktien badon hai ni jing tho pin habban pin ida ka ba su ak pin yo ban ak art limar we 6 minute ka por bar ka point ka long la de pidai bro ar pin yo ar po point si po point na menta ka we jing ak Langsung tu baro, tinggi dia sedang nak mentah. Ti parlok baro, ini sedang nak ya kani ke program jingtip. Bat ngai wer lang ru ya pi baro, alias nak tilang bat nga persyang benjubab na laki jong ki ying kisem. Ti mentang ini sedang nak ya ke kela ke beningkong. Tas ngap haken ngan ai pi ke wi ke jingkeli kat ki bala ya kani ke jingkeli pin knyot igi budam. Mos ngap. Ke ke jam dor. Dan baknyat moi ki budam tim dan batip temen tangan ai pi ya ki jubab lightly pin hab ban kanu ka tim ka basu layo e blas tu ya ka jubab badai pin knyat i budam kat bakloi sngap ka beningkong ka jat sing tendong ka jubab a ka jat sing tendong
kajubab B kasyat niam halengam bat kajubab ki kawat lam ki bakraw. Tim B Kejubah ke babi. kajubab babi kasyat niam halengam kamdei bakla. Ti katu fiklem dei kajubab jong kani ro kadei ke jingtip ban tenju ke jingtip jong pi mong long ka kala beningkong. Kajubab kadei ke ki kawat lam ki bakraw. Ti klem dan bayo katu kala dep sya ka wei ktien. To samenta. Ka ktien ka baar ka bang ka jingkeli ka baar ka bangan ai pi. Ka ei ka jingmut jong ka ktien simpet. Dan berpersang. Tang si kau sekin ngin ap. To la pimela ngan ai noi ki jubab lightly. Ka wei ni kini ka ki jubab ka badai. To ka jubab bening kong ka jubab A kadak stem hau tempo. Ka jubab B kajat selawang. Ka jubab ki ka kenja jing pam. Tim ki Nombor ke. Kebalai, kebakir. kajubab ki ka kenja jing pang thung si phau point layo. Si phau point. Kani ka simpet ka dei ka jing pang thung kan pisi asngo em ti kini ki jing tip ba pidi ban lum. To mentangan ya sa ka jing keli ka balai. Lar phila le tang nang ka bang keli ti pinyo ar phau point. To ki khasi ki khon ya ki ki mau lenti ne mau kejat. Kajubab beningkong A ya ki mau jingkieng B ya ki mau bena K ya ki mau put dong. Tim ki Nombor yang A. kajubab A mau jingkieng bakla. Ki khasi ki khon mau lenti ne mau kejat ya ki mau bena kajubab ka dei babi. Inju asngau plai puli plai song bi e tha dia. Ki kita ki mau lenti ne mau kejat ki mau bena. Ki ya keren kita ki mau lenti mau kejat. Kim ju ong mau bena ya mau jingkieng. Mau jingkieng ki ong mau kendon mau jingkieng. Nang ta sakawai ka sakawai ka jingkeli ya pi. Kamut ayu ding sando. Ki brio ki basyak kat ba kilik ki brio. Ki basya Ki basyak nyon ben. ngan ai ar points la dei. Mak idan ka jingtip wala dei mda dei ba ki basya ban ben la ni sya kren ben. Ha ki brio ki se ong ki sya ding sando. Ti la yo na la dia ka juba na kata ka daw in your ar point. Ketu tim ai la yo ar point. Tu ketu ka dei ka bakut jong ka kela ka beningkong. Menta pa de ngan poi sya ka kela ka baar ka ni pan ngan ya ka wei ka tim. Ngan ai ksai shoi pi ka beningkong ka klu beningkong jong pi ka ongkum ni. Haba one pet she yingkur ki bahayeng bapli kim ban se ban le kum ni. Ban pedang yu. Tang si kentien pihak jubab yang si kentien. Ban pedang burung. Ya. Ka klu ka baat ka jingkle sisa ban pendat skem ya kinar. Ngap bah ka beningkong ba ka baar ka dan jinge dei lang ban penyo ya ka jubab ka badai. Ka klu ka balai pediang ban ai jakasa. Basah. Ya. Persang sih beli kami persang piyok ban persang si bun teli ki jubab piyok kat boman. Lakut ka por jong pi. Pi ngong ka mano batip ka jubab. Pan. Pan tang bakam dei ka pali jong pi. Hi ka klu baning kong ngong. Haba wan pet si yingkur ki bahayeng bapli kim ban si ban le kum ni. Hap i ban pan em. Wan pet si yingkur ti hap pan. Ka baar ngong ka jingkle sisa ban pendat skemi kinar ka di ka pan. Yung ta pan. Ti ka balai pediang bat ai jakasa pi pan ni no ni ngapan itu. Ti kini kidi ki kentien ba pintip ki dan ar jing bot nang kata kada ha kani ka raun ngong.
penyar jingtip jong pi ba ka wei ka Kyntien ka ket ar lai jingmun so tu ta mentang let sa ka tim bi le ba pa ta menta kan ka pali jong pi mene pil aktif jong ki wei sementara jong pi to ka klu bening kong haba hap yar na sun beneng kum ba hap ka kot kudi Her. Pila ban persyang bun teli sya bet kat badan kapur jong pi Per. ka klu ba ar kong ka syat jingta kan pulom klem maka Meluk. Ding. ka klu ka balai penpiar yau shelia hamadan Siang. siang si pau point tapi kan dikla yo point perlo ti ngongai ti kan dan jinge sno lang ti ka bening kong baar bar ka balai habahap yar na sun beneng kum bahap ka kot kudi ki ong siang jo so ki ong siang ki snare diar siang diar gitu siang kemun bahap ti habashat jingta kan pulom klem maka klem siang pin shat tu banghi in kong lut satrai mo hab dan ka siang ban king nang ta pen piar yu shelia hamadan siang ni ong siang shelia mo tina ta kadang ong pi ki serie mene wong pi ong melu ti habahap na sun beneng kum bahap kot kudi ki melu mo siap ban kan ma wi kata kan bagadon jinge sno lang to mentang alit sa sya ka tim ki ngap ba kan ka klu bening kong jung pi ka ong kum no habatam ka bam ka di Sub ai. Bersang juga ka klu ba ar ka rukom yesho jong ki shenrang Nyadan. Bersang kadang-kadang kepol yo suppose ket ka balai ka klu ka batai ba pynshong hangta Bu. ka batai ba pynshong hangta Sa. si pau point hamar bakot kapor habatam ka bam ka di kura se fiong sa fiong em dalatam ni ka sa ka bam fiong da le jing kawai ani ka sa ka bam ka di ka sa ka rukom yesho jong ki shenrang susa teng jia pa jos nyu mom kan thai shenrang ki susa supura ka kita ka de ka batai ba pynshong hang tang ta mon ngasa hang ta no pisa hang ngasa hang ta so thu ka tien khasi ka de ka bayar na ka da penyar ka jingtip jong pi ban so thu ka jingdan ki jingmon ta mentangan let biang sa sya ka tim a ngap ba kan ka klu bening kong jong pi kong ka wei na ki rukom ken jing ken ki khasi Nhau. Kan. Persiang yo de elai pose yet beling oh lakut wang ta ka klu ba ar kong ki kenja penthor ka ba Pali. ka klu ka bakhat du sautli Si Hali. Hali. hali si kompai ini mene no bila jandai fiong pali ya ka hali fiong pali ki jaka ba ki penthor ka ba ki hali ndi pali te ka mot ka pali ka nya pali mo ka wei ne ki rukom khen jing khen ki khasi ki fiong si hali ang hali lai hali tar ka de ki khen ke pi te kang tu bre kan jap penthor ka ba hali sautli ru ka mot si hali te hang tu phi yo si pho point pila don bok hamar babiang kapur tim bi sa phi menta ka klu baning kong ka ong kum ni ka jing thmu ba kong san jong ka jutang hapdeng kimam la Yate. kabut ki pulet bannom phet ki runar Kum.
persang kan pin persang te kabalai khum dau telai Tia. te hila dei bandai na do menya kibaan si pau point na so benut pi jubab ngayo so to ma pi jubab i phim jubab yang piong te pi jubab i perlok te phim jubab yang belem jubab tiang jubab la jubab de dei de baklarum ni lei nam do mena pila ong yate pina super sang te si Kyntien pi ngakwa tang ini Kyntien te yate ru kala bandai si Kyntien tamang ngakwa ada kan di Kyntien namar ka buit ki pulit ban om phet ki runa te do telai te do hat khiri te do we mo khom do telai te ti pio si po point tu ta sa ka tim ki ngap haken ka klu bani kong jong pi kong ka we na ki buit trei kam baju pendan kam ki pulit persang ka we na ki buit trei kam baju pendan kam ki pulit khom te tiet shwa bom Yang persang ta kan ka baar ka klu ka bangi pikir bah habangi let sekilat Husiar. ayam sun ayam ka klu ka balai habangi phong jan ni kre krum habangi phong jan ni kre krum persang jumpa ngasong lasung mana betul Riam. riam kan oh bamdai kepali jong pi pat mio ladu poin di tim kiru kawai nak ibu trikam baju pendan kam ki pulit ki hab ban riam ban lap yo nong kam paman mo rius ni ki hab ban riam habangi pikir bah bangi let sekilan tinggi da pikir bah ungi da riam style bah mo le lat tinggi le ki function mo yang keten parang le function senu senu ingi da riam bah ti habangi pongjan kre krumpi ong ayu he ba pongjan pikre pin riam da ai piong ka riam gen kata ti katu kadai ka bakut jong ka round ka ba a tinggi ni pet no menta kat nu pila yo ki point jong pi baro ka ba ya lam khmat kadai ka tim a ka yo lai po poi nangta ka jingile ka itnat bahana mar ki ya khat ka tim bi bar ka tim ki yo mar ar po point di benta ban rai ye phi manu ban long nong job menta ka jan miet ha ka ni ka program Tangshikyntien kan long ha ka jing tibit jong phi pat menta ban ak nang bai parlo jong phi tip pin wan iwe na ka tim wan chwa tim I we b we ki we den sawan sa iwe pa pin wan ban sim nang ni marwe phi yo ban ak artli gi jing ak la da phi dei baro artli pin yo ar po point la da phi dei tang ka we si po la da phim dei e phim yo e ti bai parlo jong phi tip ka e ni ka ktien pin apel i da ka ba phi su ak ti menta pin wan no na ka tim a okay shwa tien bom to iba po ak ba kan kum tu si ak kum tu ti tang ha dong tu kum no fit le kan ni Kloi la bakut kapur tak ak benang lakut itu hi le yum tu iyo ya ketien takhu kali tu kan dam pi takhu pi pedu man ti pi le ti tu ti ni tu sei perlok sim sakawai thia kersiu thia kumno kersiu thia kersiu thia piap ban salak ban jubab ki thia siapa siau kendang thia bentut thia baru kila yo kem ngatarai pi ladu las ni bok Tangshikyntien okay thia kersiu kan pi pada kersiu thia si kersiu thia te ni la kedau tang iwe sana ke timbi kan baik bah kan
Lele dah pipen kitchen tur bah mi tu jubab ni. Ya mai. Yatim. Sumar. Itu kaju apa tu? Siapa nong? Lakut. Pimia nang tu ban akru ngalengo. Iyo ya ktien tim, piru piong iya tim. Di mana baik? Ben. Juga. Kangon. Kangon lah deh, suka kan. Nang ben jubab bun teliam, tapi jubab bun teli tin sadai lah kadai kan kawai telah deh hi. Bên her. Bên hạp. Hạp. Tam. Tam. Yang malah nang pun itu tu. Semasa kawai kan. Kyntien. Tan. Bên her. Pun nanti kot suak bet. Short kudi. Short. Lakut. Kayo. Kudi. Kot kudi. Tidak ada ban lek tum tu ni sakadau ya kata syai kan. Ruit saudong bum tu. Tan bum tu sakadau ti lai thu ban lok hap nang hap dan ke jing mut ka jebieng jumpi nu ban ak no. Tak. Tak. Shit. Shit, dah kedua ya kasih tu. Oh, kita pun. Dah siap sekali kan? Tiang. Gendit. Gendit. Lah, deh. Macam nak tinggi kan? Tak kan? Pelun. Pelun dah inang anak kedua pelun dah. Kenting. Kyntien. Kawan sana tinggi kan? Ak bah kan? Baik sung tu em. Syat. Kinyo. Ak bah kan min bio mana? Yang kamu tu. Tak mat rồi. Dah. Itu. Lihat kan? Kertat. Kamu? Kertat. Kertat. Kau kertat mesti tu bukan betul. Tahu kan? Ak dah ak kan yang tu. Than. Cijer. Bat keti. Bat. Sno. Kepeningan. Ket. Tawa. Pelah. Sno. Pelah. Ket. Tawa. Yat. Maria. Nakut. Kayo. Back. Yo ke back boleh lah yo ke back. Macam yo pada tu. Di hak bakut jong barok ki kela kata naduk ke kela ke beningkong lah ni ke round 1 ke bang ong tunjuk jingtip ke kela ke baar ke bang ong penyiar jingtip bar ke kela ke balai ke kela ke pihak banjuak ti menu ke tim ke balong ladu ke itnat kalong mentah bang pet yakini ki point jong pi kat nup le yo kalong ba kadan ka jingya khun ka jingya drone dan ka jingya marengkat ka tim A bat ka tim B kiyo mar san po point bat ka tim C kayo sau po point ti haba kalong kum ni manu ban long ladu ti ngim pat la ban rai manu ka tim ban long ladu den deng adan sakawi ka jingkeli ngan ai biang ya kan ni ka jingkeli tunjuk jingtip kata kamut pihak sunyon ni gitu ki budam ki badan hakim biet jong pi
manu bala ban jubab ya ni ka jingkli ngan ai shwa manga ya ka jingkli lar phila bet ta kamut phila de nong job nama ka de ar pho point lar phila bet lar phimla ngan ai lai tli ki jubab kanu ka jubab badai pat phisai thu enga to ngap hakai tim A bat tim B abyang to kambut ayu nyang right ho dan bala te bentangan ai ki jubab manu pat badai kat banyan kloi budam kita ki bayo pat ke jubab badai kita ki long nong job lada ki bala nyan yo budam lada piyo ke jubab ka balat kamut ka wei ke tim kala dai nong job bet sung thu lada pila nyan mentai budam lada phim dei kamut ka wei ke tim kala dai nong job sangap bah ki jubab a kamut iyu nyang right ho ke jubab a ki briu ki ba supang lenter b kibriu kiba pun haladie ya ka jing bisni kibriu kiba jaitu b kiba pun haladie ka jing bisni ti na du menehi ka tim a kaya lama khmat tang ba ka su thap sya kenia mo ka bokut te kai khun tinge hi bat ka tim a kala long nong job ti kumbang juang na ka por ye ki nong job ngidon jing ai sngo ban sa jing ken mau ti pinwan sim seni sekmat tim A si belong nong job akan ika jadi ti pi parok ru ki parlok samlang bla sim bentang ai kublei kles ngong tenat ne am sim benta ayo jing mentoy bat ina benta sing ai kublei pi baro bat ya pi ru baro kinong pet nganum bon ktien shu sa Tangshikyntien kublei